Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Kum Shibentaban Penslori ki khun samla hai ki jatji la ka per ka Southern Border Sports Association ha ka khat pratarik no pra arja psaw kala pelong ye katayo le kemen belatip karani kor constituency week arja psaw ya ka ban sapun kot ha ka arpotrik no pra arja psaw ha kini katayo le kemen la pelong ye ka kop cycling jingi volleyball basketball yakop ruai bat shat yakop rang bat thai bhabrieu ya siat khnam arm wrestling bat ka kop marathon ha ka ba Pius Marwen MA karani kor ubderu presiden jogane kaseng urai shimentalang ha ka jinga marathon bat ha ka kop jingi ya ka kop marathon ka ban riu kilometer sedang na jingking bor basing siem bat penkot hasnong khat pra bat ya ka kop jingi la pelong hawa umngi bat ikiwe de ka jingi la ka la pelong harani kor ha ka balawan men shimenta shirham nadu kirang ba ki khana kan thai bat chinrang ha ki jingi la ka ba pher Ada. Fight. Prepare.